pajba kari kasi jantia ki bubun ki dei ki babam bhai ka do masi bat kan ne la ban sakhi baki dukan de do masi kimdon tang hayo hahat hendrei wat hakishnong ke bla he shnong haga jingbun pa haba thiet ikini ki do hadu menta ki pajba ki thiet ka jingshania yakinong oddo ka bakim tep lakinong oddo ki don ne em ka jingtep lakini ki masi ki bawan na shabar ka Jylla ki dei ki ba Koit ba Khiah ni ki badap ki jingpang hakamet jongki haba ki thiet iki masi ka jingpelong yo Shillong Mail ban pini ki ni ka khubor ka dei na jiyo pdyang ki sakhi ka wei na ki ka long ka chalan transit form bat ka jingphla jong nong khai masi ha ka por jong ka jingya jong ka jing toket ban wat banya pat ki kam shalan masi lingba kan ye la ban ong ba ki masi sho do ki bawan ra na ki we ki Jylla ki nong shalan masi ki ya la na ki kandon standard operating procedure SOP ki balabu karpang daga sarkar Jylla lingba katnat animal husbandry and veterinary department naga jingtep kabayo alum halor kani lala ban ong naga jingya la na kini ki kandon balabu ki masi sho do ki bashalan hapo ka Jylla ki dei ki ba Khlem dependable ya ka jingle ya ka Eksamin ya ka Koit ka Khiah haba ki rung hapo ka Jylla pada ka bangimla bantep la ki te ki masi sho do ki dei ki ba byang ha Koit ka Khiah ne ki la banlong ki badan ne ka jingpang ha ka met jongki pat ka bala banwan ra Jingma ya ki pajba ki wajubam mi ka do masi kumanchuk do dang ha snem baladep ki masi ka Jylla bat hakari parok kawei klayo e kawei ka jat jingpang ka bami yo khnyang jingpang ha kasni do ka bayo te khnyang jingpang latip ko lumpy skin disease LSD ha ka ba de ki pho hajar tli ki masi ka Jylla ki langat yo te khnyang jingpang bat ki spa tli ki masi ka layam na lor ka te ka jat jingpang ki don ru saki wei ki jat jingpang ki baladan ha ki masi kita kilong kum anthrax disease ascariasis disease bat kiwe kumta ki masi shodo ki bawanra na kiwe pat ki Jylla ban shalan chpok Jylla Meghalaya ki don kam ban yait lingba ki kendon kat kum ke SOP ka jingpen scam ye kani ka khubor ba ki nong shalan masi shodo po ka Jylla ki Khlem bot ki kendon babu da ka sarkar bat ban yait lat pen ban ka dei na ka jingyo bat ban yait lat ka dei na ka jingyo ban ekran bat wei na ki nong shalan masi shodo ka Jylla bat Khlem da pen paw ka kerteng jungu bat kumjo ka durkhmat ka jongu ka kamera insngap ya ka jing batai ba kumno mo u ba kiwe pat ki parlok ki baju shalan masi sho do ka Jylla ki pintelon ni ka kam aba pikir gini pat kiladon ki jing check up bigitu ki masi kami ya kita amdan ra kamdan ka jing check up na ka veterinary im tur kamdan ra ken padon oh ki ya bikum tu ken syutit mo kan marla nganong gumno ka long baga gumta bi ka government kan patbu ro ya yo tulung bangin rung ayo bangin le check up pikir mo patyo ira emang ka Jingshah kaladon hiken ka karkum ka SOP ru bagi masi shodo ki bawan nabar ki habanya lengba ka tanat veterinary kum tu kan mo pia bit na tin siang kum tu ter mau hati im tu kan mo nya na mo ti ter tum tu ha okay nomor ba masi ro mo shukrong fi na to khandian tengye pun poe te ngikit na tegen